Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei ïa phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha jingshisha nga la dep ban leh ka video, bad ki bun ruh kiba la ïoh khiah, kiba la ïa phah message ïa nga, khublei shibun kong, i khun jong nga i la ïoh khiah na ka jingsuh jingdong. Te lehse phi dang wan thymmai ha kane ka channel, phi khlem pat ïoh re ïa katu ka bynta, te ngan batai biang ïa phi namar lehse phi shem jingeh ban wad biang ïa ki videos kiba rim. Te namar ba da phi leh da uno uno u khaw ruh ïarap hi, tang ba i jaboh em u khaw dkhar te u la ai dawai kumno kumno. Te nga ju ong sa pdem ïa u khaw Khasi, pdem shi pawa pela, te pdem ruh pdem da ka um kaba la dep shet kein, namar balei ngi hap ban sumar ïa ka koit ka khiah. Ha ki por kiba mynshuwa ki briew kim da ïoh than ïa ki jingpang 30 jait. Te hynrei mynta ki jingpang ki mih ki jait pa ki jait jingpang, te ngi hap hi ban sumar ïa ka koit ka khiah. Te da ka um kaba phi la dep ban pdem, o map ïa nga, da ka um kaba phi la dep ban shet kaba la pjah, sa pdem da kato ïa u khaw Khasi kein, shi pawa pela, ka um ai shi pela. Te dih man la ka step, mar sngewkhia mynstep dih. Tang lai sngi phi la khiah ka jingsuh jingdong. Te lane da slem ruh shi taïew. Te lada phim khiah, te dei ba phi don maw kein. Ba phi don maw hapoh kpoh jong phi. Te hapoh u khlai ne kumno kumno, te don maw te ka daw sa suh jingdong. Te phi lah ban leh kumta, te lada dei beit tang na kaba suh jingdong, te ka mut la khiah beit hi da phi shu leh tang da uto u um sait khaw kein, tang ba shu pdem kumto kein, nga te nga shu ai jingmut beit da u khaw Khasi balei ba kham i khuid kein, namar balei ngi hap ban sumar ïa ka koit ka khiah, ngim ju dei da ban shu ïaleh lum muh lum main kein, ngi hap hi kein ban leh khuid. Te da bam ja ruh da ïathet bha ka kti, da ïasait ki tiar ki tar, da ïasait bha, namar ba don ki briew kiba leh thurmur, ngam ong ïa baroh hynrei nga la lap ki don kiba leh thurmur ruh ka um ki ïa phler la ka phler ka um, kito ruh ki thaw jingpang kein. Te ngi hap hi ban sumar ïa lade. Te ïaleh ban bam lut ki jait jhur baroh kiba ka mei mariang ka ai. Teng teng ki don ki bym ïatreh ban bam kine ki jhur kiba shu mih hi sha khlaw sha btap, phi peit ki jaka kiba khuid, ki jamyrdoh kiba mih hi sha khlaw sha btap, ki jalynshir, ki jakhaiñ, ki jamiaw, kitu ki jajiar, ki jatira, ki bun bah kein ki jhur khlaw. Te ngim dei ba ngin kyntait ïa kito. Namar kito ki long kiba bha bha, namar ba ki jhur kiba ngi thied na ïew ngi ïoh kiba ai dawai, te la don pat bad kito kiba bha. Te kato ka la ïakhun noh ïa ka met ka jong ngi. Te ka myntoi kein lada ngi bam ki jhur ki jhep kiba bha. Te ka best bha kein, te ïaleh ban sumar kein ïa lade. Te ym dei pat kein tang ba phin sumar ïa ka met, khamtam ïa ka mynsiem. Te ngi donkam ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi donkam ban rwai ban rwai, ngi donkam ban kyrkhu beit na ka shyntur jong ngi, ngim dei ban tim ïano ïano ruh. Te ngi donkam ba ngin shakri bha ïa U Blei, te ka jingkhiah ruh ka la wan hi kein ha ka jingim ka jong ngi. Te nga ngeit phin khiah na kane ka jingsuh jingdong, te nga ju duwai baroh baroh hi sngi hi. Te lait noh tang kumta ba dei sngi Saitjaiñ, sngi kynduh briew. Te ngam da ïoh por bha re ban duwai mynsngi, namar nga hap kynduh briew, nga ïoh lad pat kumne, nga shait leh video kumne kein ha ka sngi Saitjaiñ. Te leh kumta, shakri bha ïa U Blei, ka jingkhiah phin ïoh beit. To U Blei ka jingsuk un ïoh bad kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.